Habar ben usai pan, jad ben riuru kasan. Nakapor, syakapor, ngijuan rak syapi, yaki trairi trai muluk, kibeseng, yaki kam kijam baper, da kebayeng lagi jong kikjat. Minta kekenti, nginuan rak syapi, syapang keseng kam seng jam, jong ikong Lapynbiang wan rap. Kum kebriu, kebawan na kelong yeng, kwaju im kamai jakapor, da kebeseng, yaki dukan, ikong Lapynbiang ru, ilami bujuli, ban beteng, yaki mati, kibla perut dak ke kemir, kata ban seng ya ke dukan, ya kibla suit la syor, dak ke kerteng lalasi. Kum kebriu, kibla pendap, ya ke jing pulih haka Master of Business Administration, bat treru, bat ki company, kibiran syabar ke jela, Hendrei, ikong Lapynbiang, ila hap berwan paino syalayeng, ban seng no, laka jong akam kajam. Hap pedeng ke jing syak tenjo, nega jing wan linsyam, jong aklam jing pang COVID-19, hadir melapelipat ba, ya ke dukan, Hendrei ikong Lapynbiang, imsyim laduk mensim, ban beteng, ya kakam, kat hadu ba ke dukan minta, kelanang he, bat nang yar, bat buon ngot kelio jing mentoy, nak yok kam yok jam, nak dukan di jan, jong ikong Lapynbiang. Kong ngungu emo yo belai bagi yo ya kan kesni bagi nya don ringkat bat film tadi bat kubli shibun ya ke tim patisi ma bawan ban don ringkat ma bat ni dia si bagi ni yo ban ya pilih jumbo chapang ka kam jonga te nga keteng I Lapynbiang wan ram bat ngasa hang ni ha penthor hi kani ka dukan jengi ru ka don hang ni ha pok penthor but ngil azang hi kani ka dukan minta la lais nem shtengi emo la jan dap saus nem ho December kani ka dukan ka specialized bed yaki khlung ki kena teenagers but ki kentai ma rang ba bat kena untuk dia entah dia kalong kum ni ma ga jing stang kalong ba image nga ru ya family jungi ma ngidon ya ka business ka dukan jan kum ni dukan tier gift items and all that ma ngis dang shwa na po yaw wan ngi dang red dang kena ba kai te ngis dang na po yaw te nan to pri mei ra sa sha po please bazar te ngaru hadian ka jing pulie bangadap ka jing pulie pendap ya ka masters ma hapo ka business hi te andang ada jing pulie ngala join ki companies prepare te hab don kumngi mo ki khasi ki kon khaddo ban penroi shu ka kam mo balas dang imei tingis dang ya kani ka business da ka jing I mean siem mo imei pa ki men ki bahiyang bahasam baro hi is dang yo ban plie inaugurate ha ka santrik jong December ar hajar ka khandai kamun video bit thik tang kini ki jane phi le kwe ru ki jante pe mo ngide ki retailers ro ngi cater wholesale de ki customers ba pair ki ba kwashim wholesale but ngi le customization ro kata dim order to make mo te
ki retailers ngidi ru ki distributors jong bun ki companies jong hapo India kan tingi don ru ki tiar ki bangi source out na baru ti hangni hapo shillong na mabakidon ma ki customers ki ba one ki ba kwa birthday themes ma kapathai menta kala ya ki themes tu ma ti ki kwa kum cowboy theme tingi la haban penbiang ye ki na du na clear du kejat ti ki ba kwa prince ni haban ne according ki ba kwa unicorn theme ma ki bun ti kata nganum la ban penyo ready made di ki nei tingi haban lihat di ki customization ke ni haban so hi ni hab design hi ni hab source ki fabric ban ni pen so ya ki badan kam ya kata Tapi pilit pulih deh fi lihat kum nom fi la ban penbiang yang kita jeng kuat jeng ki. Kalong kum dia mah ngang adang kata ka jing ang not mah nan du mencoba ngadang det ngasi kwa ikut small mah ban penbiang lot iki kena na dong sedong nambar hapol bengidang det email yalam CPB pa yalam CPB ni hab tit isop ti nang tu ijuti na yau kum ta ter mah tengah sedang bi kata ka jing ang not ba beling am yo iwe I mall mo ba download dong sedang bekinwan kinyo lot ken mo kinumnan kam balik chawai ru dia ngang kumbangalaong nga dia ka masters sa jongka business mo dia haka bayade but ka line designing haka bayade ka line so jan pa dia ngamdan kataka certification or anything mo te kade bitang kata ka passion ka jonga ka bangas ngutenat ban penriam wat iki nieces ki nephews ki jonga ngastenat te ada don kaman sujan mga basilit ban pen design ban penyakran kan te kalau kumta kan apa buat ki customers pada kawan haji mu jonga babelai nganung sedang no mah ndai ni don kinong yarap ki ban yarap tingi ba ai men CMA ngan ong UP dewi palok jonga I baketek I wanda te me iru isu jai ide self taught designer me iru te kumta ke ngia trelang ngia le lang de hakata ko kom bangi sedang ban le kan customization ban ong kajing pulie bangan dalet ya kata lain ngamta Nakaliang jang ki bahing asam ke jong pi pada ki I'm same na kumno pio ban seng ki ka business ke jong pi kumbang ong mo la long baka yeng kasam jong ahi barok hoi bun bangi de lot haka lan business mah dia kajing ai men sim kalong bet naka yeng hi but what ya kajing seng jong kani ka dukan ro kadai na email ipa kamdai bangali wat loan na sini satai kan kalau long betang kum ka expansion ka ai ka ba kajing penhet na ka ai ka ba email ila don kan te ka jing encouragement ka jing ai men sim ka dai bin ki men na email pa but ngas ngungu adu ka tai ya ublay kan ba mo ba ai yang ka family ka balong so caring but ba kilaro mo ban support yang full fledged 100% te ngas ngungu adu ka tai ublay but ye email pa ba ki men jong ai barak ko ba kayin ka sam hi ki na ki mama ki me email ye dro ibadang dan pa e di bala le no rumah dia ka de bitang ki family members si but ki palok ki ba I encouragement ti future kundu nem pada mo ki jing ki ding pen kyang mo teng teng pis ngo ma pi ngo man kendan din no ki na kan ka kam ka jong pi kan Dia kumbang ong sedang ya kani ka kam hangi sedang hau santrik Desember arah jar ka kendai. Dang kat tu kat ni benai mangi dang yat. Kawan no ukubet no des kadan ka lockdown. Dia kabai wai kadan ki staff ni don ki bangi nang haban ai mo. Te kalong ke ek ka ba e si sha bangi perkada gitu ki por mo namar kumbang ong ba ke yang ka jongi ki yang business lot mo. Dia ka source of income kawan nakakam Lajong sudah mo. Dia ngisem jing hadu kata ban perkat kumnon. Mo de ki benai ka lockdown kon but nganget babaro hi ngisem ya kaju hi mo ka jing Dia teng yang ngabaklan ya. Ngala di ban tre company ban. Ngam di ban ka kam Lajong ngadi ban mo naman bangayo man ubenai mo kata ka Tulop la shu ong no mo. Te kalong sa ik ba nga la long at tien te ring om bet nga shu dwai bet try ke ka ba mi plilat mi ai ka lat yang nga bangan tre te kadai na mi mo ngan sim bit ba kadai na ublay kan
Teng isu dua hayang ro baru mengima ki bedan mi bangin. Dah ini ngai ngoi play but what hakum kata kapur ke ba ars alalong ars nam wat langi dan lais nam siteng mentai ri dang ini bisu jung idang long kelung teng palong rang ba hi namar ba gila do no ars nam. Ini wat hakum kata kapur pada ublay upha ki customers. Namar ba kila sedang menyetep bagi dia jan kelung tikiba kibun akhir tu lockdown ki don kami ki jan ki don kam moi ki banian ni kini kita ki ban phong yang ki phone de ki phone ni sedang ban yok pada ni sedang ban I home delivery no dah ngila yok ke permission ke government bangin la ban I delivery ni sedang ban I delivery but what kata ko por bangi on bangi do jingken men dei henry ka I jingken men namar ba ka business ka kam jingi ka boost bha na ka tu ko por lockdown tungi ai ngoi oblai ma ba u ba what kidin pen kian kiwan henry upliete ka lat ka lenti but kata ka dei ka message ba ro hi kan ba ngim de ban do jingken men ma namar ublai de ublai jing ki kamba ma Mut fi customize tang yang jengki kelong ni jengki bahero fi. Hapon bangis dang ile betang jengki kelong. Mo namar ba kalong ka ba shisha namar ngan chu thu ep bangi ngidap be ki bookings. Mo arbanai live na shwa ka por bat bentar ro ha December ro ngila jan full mo ka booking te kata kalong kadi ka kam ka ba crowd ken mo ka ba New York mo kadi ka jing nya jung blai kalong te ngisdang shwa bejo ki kelong te hadian pede ki kime ka pathai menta ki kwa twinnings mo busu tenat mo no itenat shisha te ngisdang ban le ki kime habang lazang le ki kime yo okay kalong ka itenat ki ai feedback bas ngutenat kan te nantu pede ngisdang no se ki teenagers te menta ngila ya le hi ban shimlut all age group parok ki group mo bangin customize mdei than show bangin chule tangi ki kelong kan Ki staff pat fi bu kan nongon. ki staff hapon bangin nang sedang dei ngisdang tang armut ki staff ngidang sedang shwa tang kan ye mo te menchem snem ai ngoi blai biang ngila yo ban expand pede shadian mo te ngila kham hap bun ki staff mo te minta bat ki bar tray hakasu ngila idon kumbash pomod ai Na ya bon mo. Ai ngila ya bon so tenat haba ya bon rum Te komod sa kue pat ding ko bantep mo kumo fi ai kerteng gini kedukan lalasi. Kuno fi poi ban wan makan ke kerteng lalasi gini kedukan jong fi. Te lasi kawan naka French origin mo ka mo joyful cheerful nang ta pede da ong ka spiritual meaning kalong ba pendap ya ka balas dang mo te kata di jembut jong kalasi ke jembut jong la pada ka wanak man kalau bangidan riumut paramo laingut ki shenrang nakmat bagi wan sengi ki container dien mo te ngi ki container ngidon keteng bas dang lu do el bas dang lu diulah mo ilakio ilayada be Lapynbiang mo te ngashim nang takin la ngas ai prela hyphen lasi kan Bagan ka kam gojong pide minta pidan ke jingkermen kumba piru pila mo kalong siya ka kumanjo ang piyo lat kamay jakpot ni ka kam gojong pi telim bagan ka kam gojong pi pide hatu pidan jingkermen bakan nong kalat kamay jakpot ki wepat ki khun samla mo kumangi iminta long ke kam sorkar kalong mangimla ban chani atang ka kam sorkar ken ti hatu lim bagan ka kam gojong pi pidan jingkermen bakan nong kalat pan pin ai kam lang ki wepat ki para samla ki ba keduk jam hukum kini ki pot mentah. Mah kata ngakren do ya la dia mah haba ngapek ngadap ke jing pulia ngawan pai ngapulia po England mo ya ka masters apa bungan pai ni stated ka kam ka bangayok ka betang bat ki companies
ngam don te ka wei kalat bangan ongan apply bangan yo kat kum ka jing kuliah jong kan te kalong sha ka ika ba bat ka do jing kan man jibun yang iki samla ki badap lang dap ika jing kuliah mo te ngala tu bat bun ki companies kata ki companies ki long be sabar kim dei hapo mentaman ngila kham yo I bakila wan ki company sapo shillong hapo ka ri ke jongi kan te menchwali mdon hira temut kanu ka bangi kwa gi haban le chabar te kum ki khun kan thei ka yeng I mei pa ki kwa ngi ban wan phai ma te kani ka kam ka banga seng mo kum banga laong le bezdang pod bangi dang planning kong haw aja ka kandangi don tang arngot hadien I wei na ki staff I pangno I pa I hapep no dia kumbang ong la di stupor long no ting don tang ibe mo tang ibe hendai habang apet menta pade ngiyo ban aikam sa shipong ngut pade mo la long kendai ngut na itai ibe mo tang hapo ka license steng mo te kejumut kejongahi kedai be banirap ikibe te habaki wan hangiru ki pan ladang am ngudon kamru ting ting la jong tom lileng wan la kawan ngin ya pet ha engin ya tap ya pi mo te kalong ka ba iki ka basutanat ken ka ba ladang ala banirap iki wei temut ka de ka jingjop ka ba kraw ken te ngej mo banang ni sakmat ngidang la ban pri la ki jong ki departments mo ku mentang ngidang wat ya marketing associate wan pende ya ka advertisement man pende handle ya ka social media te ngidon kampe because marwe him la te ngidon kampe ka ideas ka jingrap na ki wei pat ken te kumta ken chakmat pring ila maybe ngila pade bangin le ekla ka jong ka production te bangi sedang ban manufacture la ka jong ka jan te ngila kham dan ka bun kinong yarap nai te nget scam mo ba ublay un pli ka takalat ka linti ka bangi la ban yarap pade ki we Kamu bidang dan jimul un pen he shushu ini ka kamu jong pi ka plan jong ka lala sili ka badang bun ma kadang bun ba na mal pa kalau long nak ting I perkat ba ong inda yo katung I hun hendrai ka ha kan jing shisha dei jing long brio ngim ju hun tia la dang yo katu ngi ko beleng ngim le sakat ni beleng ngim le sa ini beleng ngim le tambang akwa bakan long bi hapo jong ka family jong ka lala sihi kan te ngidang kwa ban pen he shu kan ni bangin yo ban bu ru siki jong shenrang ki pa ting ting ki wan hania bele yengi pimbo mo pila bu ikini pila bu iki kun bu lang te katar gi kwa ban kita tambang tip la no katakan ulang tambah hakapor ka jong ublay bit mo tingi kwa ya kata ka ban le manufacturing dong ngilas dang ban le menta ki ready made kin yak kan sa ki baptism jong ki shenrang ki baptism jong ki kan thai te ki ready made ngilas dang ban bu ki jong la jong hi kan kendian ngam ong bangi labu shibun na bangi patla hi bat ki custom made order to mong idan te nganget ken bangin yo ban pli katakala tingin yo ban pen he shushu kan shwa bangan sangi kanir matrai ka company hangni hapo shilong hi ngade zonal manager jong ka evot ngapet ya ka meghalaya hi bro ko mo te kalong ka bun bah kita ki traveling te ngandon hayeng sansngi stio but ki bena ki sngi jong benai baro nga hab ban travel te kalong ka iki ka ba iki kan thai kan ban travel te kawan no ka jingpang ro ka banga hab bangan Iehnoh ya ka kam kan te nga ka kam nga shim lok shim shuti mo ita I na doa ja ka pra nga shim shuti no kata kesenam. Bang shim shuti ngalai cha Delhi ba ihman ro di doktor isa cha Delhi. Te ngali sa kai no pati. Dang ngali sa kai do jinglong I jonga bang amla te bangan shushong kum tu. Te ngali aku nga contact iki manufacturers pada cha Delhi ki ba julia iki packaging. Kata ka keteng lala sini kamdei ka bang amut ya kan ke Dukan. Ha ka jing shisha kan. Kadai ya ita I manufacturing company ibang amut sedang. Ibang ya le bat kini ki manufacturer support Delhi te ngalas dang ya kata ka packaging finpe ini lalasi packaging jungiro paturo di baliat naki bangadon ka jing ya dai partnership bat ki te ki cake boxes ki kumta tatar ki gown covers ki ingile kita mo te ha kata ka shisna mga shong shithie ngasmo tenat ya kata ka kamu te kawan ka jing mot janga ba ni ngasu shong be shile Delhi ngasule ini kwa hi am I jong la jong dia ngaya keran be imei ngawnya le aku no imei pa makit ki ong bet kala biang ka ba pinchim tino ka kam ka jonga ma
Dia ngas ngaude kata but habang ngiyok lat pada kani kedukan bakadang shna takopon ngiyok ban bat no mo dia ngiyok ban plie pada kata karukom kan hendrai kajingmut adu bezdang te bangali pulie syabaru kolong bet bangan trai bet ki companies kan tang bah kata kajinglong pada kun kentai kun kaduk mo yang hab hi bandan hayeng lajong hi mah bet imei pahi kan te kata karukom hingi sedang ban le ya kini kakam. Tiki pergi khajana mo ke pihak ban siu. Pej mo habang ipli kani ru ngalong ang fi bangile banga sedang ya kalala sine kam de day tanang ni mo kadi na kata ka manufacturing. But hakanu ko kam ngawani tay lala sine marba ka ka bangal le nei nga haban register ngadu bezdang mo ngi hab register ba ka government. Kenang bangin yo pa ikitiar ki jongi mo tingis dang ya kata ngisa register ke GST. Ke GST ketika bala register na dulu hajar kat pram. Ti ngi continue be do tuju registration number jo ke GST hadu mentangi ya benda kata. Ti kalau bangi hab ban CEO normal GST rate kidan ki jan ki bangi hab CEO 5%, kidan ki jan ki bang hab CEO kat 8% but kat 100%. Ti ke pada ki jing ai jumut ke jong pi mo kuma pilaya denti kan kam ke jong pi but cái có biết là cái liên trong phim anh xem vậy thì para samla thì bakwa ban seng mo thì cầm cái jam là jong ngan ong yi ka wei ka long ba ni kong e ka di ban chanya yo blame mo mdan e ro em ka bam la ba du kai long kata ngakren na ka experience ka jong mo na la di hi shimet am mla ka de bi ka jing ai e ka jong blai te haba pidan ka jing ang nuot pidon ka passion ya ka wala ka long haka sujan ya fikwa ba finlong ki officers na fikwa ban long IAS officers na fikwa ban prila ijong idukan iberit na fikwa ban ino dang nang no but nget yang haba fiboy ka jing shania jong blay am kam dan ka ka ban khang lenti pi cái jing ijong pi but demo hatu pi iba ka kerdu ka kam ka negari ke jongi nge kumno ngando ay kata ho ay ngabun ki parlok mo ki idan ki ba ya tray kam sarkar ki ba yo ka kam sarkar mo ki bun pedia ki bam yo kan kata kalat mo bakin tray kata ka deng apply ro long kumta kin mo kat bangin sha khot ki interview ki jinglut ki babun ki baman ka singin nei ta kalong ke ka bangayu I kalong wat iki balak dep ka jing puli ki engineers ro ngayu ima ki shem jing te ban yo ka kam te ngadong hani hari jungi ho ka unemployment ka dan tamba ka jing tre shitom ka ban play ka kam lajong pada kabun ka opportunities te fi hab ban pet ke ka ba fis ngotanat ban chuong itu ipli ka ta ngaru an pilang te la pili akom ta am Vim dan ke jing angnut ka passion la dia nei kam dan ke jing mentoy pihak ban wad ya la dia ke ka pis ngotenan ke ka ba pi angnut mo nama ting ka don nadu ba pidang ret te kata ka jing angnut ko mga onga ka jing angnut jonga kwa ban ita ikit semua mo walang ampat yo ita ikit semua ro penga yo ini kam ibadat iba yasri mo bat kata ka ka ba nga angnut ka habdan ke jing angnut kadai bandan kata ka linti baik ke ba ong lada ngakwa ya ketua kidan ki kena mo ki bawan hanga mo ki badang ayu ngasik kili fikwa ayu fikwa ke ke ba fikwa la shai shi singi fiap don na du mentama fikwa fi ong fi stunat benchna bai fi stunat benchna ki cycle ti beli fimlet puli shudap class 10 dap class 12 ki opportunities ki babun mentaki lan ki babun ki ba pila ban let mo ba automobiles engineering kini ki time mo dia sawan je shulong seng la ijong haba fi seng la ijong fi yo pada ban ai pada ka lat iki wei pat mo dia kalau kumta kan ki kam ki duna tambah ki kam jong ba fi sedang ki buat fi imenta ki government schemes ki babun ki bala ban yarap te longin haban pe ya kata karukom ka ka ba ngidan jing angnut bat ka jing yarap naka government ka dan te marken yang mo di shubu ne kong lapin so tenan tanya skamo di kijing gran kijang pi kijing amsin kijang pi tingin apa ro syaka bukut sa kanika program kijang ni di shubu de mai kijing wan chok pi Habar ben usai pan jad ben riuru kasan